Kakong simi kong tiang kabadai ka nongsna film naga ni ka jala Meghalaya kala job ya khusnam kum ka best director naga benda ka film ka chithi ha ka prak sini award Ahrajar Arpsau North East India. Ya ka prak sini award Ahrajar Arpsau North East India lapelong hanong ba Jorhat Assam ha ka singit ho dieng ha ka ba laya sim benda na kinong pemi film kinong sna film kiting shop bat kipuron na kaleng ki jala jong ka than syatai lamingi. Ya ka film chithi ka badai ha ka khtin penar lajiet ha ki lai benta kata ha ka best film best actor female but best director but ka kong simi kong tiang ka lapen pau ba ka ne ka dei ka jingban ka bakrau ya ka ken hun jong ka film ka chithi kalau ong ru ba ki dang don shibun ki film balashna na ki jala ka than shatai lamingi ki balasha jet na ka benda ka ne khusnam kum ka director ka ne ka dei ka sin ka ba ar ba ka lasha jet banyo pediang ya ka ne khusnam henrei haus nam ar hajar khatpra kamchim na job setia henrei hakade ka kenti bamenda kalayo ya ka jing job da ka bayo khur ya ka ne khusnam